Te long por ba ngi lap ngi ka met ruh la dep rah. La dep rah ka met ruh long ka khmat shiliang la dep sei, ka shkor shiliang la dep ot. Ngi lap mynta ka met. Te long Nga ruh ba, nga ruh shisien nga thiah hangne, nga thiah hangne te. Kumto mynmiet long ka wan te jingphohsniew im to. Te wan te kpan sien te. Te nga nang kylli nga ong nga. Nga ong ka met jong no mo kato ba nga lap ma nga. Te ong ka dei jong nga. Te nga ong nga kumno ba ka met phi nga lap ma nga hato te phi wan mih kumno mo ne mynta. Te nga ong nga mano ba leh em to te mano ba im to. Te ong nga, ong nga leh u briew tang ba ong don tang uwei tang u briew ba leh tang u briew kan. Ong don tang uwei beit te. Ong nga ruh. Phi leh aiu? Phi leh aiu? Put. Ïa, ïeng kai. Phone ba duh ïa ngi te ban phah wan mih shane. Ai ma phi te. Nga kwah ban ai ma phi te. Phim ai re ïa nga. Phim ai. Phi bam ja shibun ne khyndiat? Shibun. Shibun. Shibun ba phi bam ja. Mano ba ai ja ïa phi? Kong. Ai kong. Ani kong mynta. Ka dang skul. Ka dang skul kong. Ïa nga mo. Ai, nga leit lang bad phi. Phi leit lang bad nga sa. Shano phi leit? Tal. Ha? Phi leit shano bad nga? Leit sha ïing. Phi ïa ban noh ïa i mei pat. I mei? I mei, i pa, i pa, i pa, i mei pa. Mano ite? Dei eh. Mama. Mama. Balang ha. Ïa kano snem la ïoh? La ïoh lai. Lai snem. La start te. Shim snem la ïoh leit skul. Te kong khyndiat mo. So ban ai nguh ai dem ïa U Blei hi ba sa shisien pat ngi dang ïoh ban wan peit wan jngoh biang ïa phi. Dei lyngba ka jingïalam lynti ka jong u hi. Phi la phone sha ngi. Te U Blei ba stad, U Blei ba tip. Phi don hapdeng ka jingeh, phi phone ïa ngi te ngi kloi te ban poi sha phi. Te i Bah Duh la shu phone kyrkieh kyrkieh ïa ngi te ngi la shu wan kyrkieh kyrkieh shane. Te khyndiat i la shu ong ïa ngi ba ym don khaw, ym don marbam ei shuh te mo ha ïing. Te ki don kine ki barit te ngi la pyrkhat ïa kine kan. Ïoh lehse kin hap ban shah thngan te ka dei kaei kaei kaba ym sngewlah kan ban pdiang mo ba tang kat kine kin hap ban shah thngan. Te khyndiat to shu ïathuh, shu ïathuh lem ïa ngi khyndiat kumno phi long, kumno phi man mynta. Bad kaei ba pynlong ïa phi ban ong ba phin phone, phin poi phone biang ïa ngi kan. Mynta te bym da khlaiñ bha re. Te sa pat ba mla te la jong leh mla mla ruh. Te la shu i beit kine ki khun beit. La shu ïa bam kat ba ïoh bam. La duna ïa ïing la ïa ai, ïa rap ai hynmen man mala ïa to. Te ma ki ruh i don khun ksi don ba ïa la noh ïa. Ïa la shano. Te ka daw sa te poi phone ïa phi sha ka. Ong ïa rap khaw ïa lam te wa jynjar. Te sa ta ba. Ïa jong ruh ym don ka met ba khlaiñ. Shitom beit. Ba shu thiah beit mynta ta da. Sa poi phone mynne ruh. Te ong ban lait shah thngan ki khyllung pat te sa dei. Ka dei ai. Kata hi ba ngi ong ba ban ïa kaba ki shah thngan kine na ju lehraiñ te kum ïa ngi lei te mo. Ki paidbah ba bun ki la tip ïa phi, ki paidbah ba bun ki la ïeit ïa phi katto. Te long phim dei re ban lehraiñ khamtam na ka bynta kiba dang rit. Kin shah thngan ma phi te, ba kin shah thngan kita te long kumno re em. Kam ïahap hi ruh, kam dei hi ruh ba ki kin shah thngan kan. Te khyndiat hadien jong kato ka jingïakynduh jong ngi kaba la slem, kumno phi long, kumno phi man mynta ïa lade. To te dang kham biang hi, dang lah hi ban Trei wan kata ma nga shong dukan tu shipor. Shong dukan chong mala. Te da hadien tu ïa jong heh bnai ma shu. Te nga ïeh noh. Te da ïeh noh mynta te ba mi ïeh ei na tu te ïoh hi ban bam mala. Te mynta pat long ba jong la jan dei de ma. La jan kha te ma shu re. Kumba hadien jong kato ka jingwan jong nga wan peit ïa phi, phi ïoh ban buh dukan jhur ïa kine ki por. Tu ba ïa wan phi ïa dukan jhur. Te mynta te ym lah shuh ban dukan ïa mo. Mynta te ym lah shuh phi. La slem ma phi la pep dukan? Ani la slem la don lai bnai i la don. Te ka mut la shu ta lai bnai la shu bam i da kaba mih na tai ke. Shu bam na tai. Ïa mynta la jan ïoh khyllung ta mo. Mynta te la jan tang la shim bnai hi. Nga la eh kin bad ong ban. Ite li kta li bad la li te ym lah shuh hi ra. Ym lah shuh ra. La jynjar. Khyndiat, khyndiat lehse ma ki briew ki sngewthuh bakla te kane. Ki sngewthuh bakla ïoh. Ki don ki bym pat ïohi mo. Ki don ki bym pat ïohi ïa phi, ki don pat kiba dang peit thymmai ïa phi, kim tip ba katu ka longïing balei ka mad kumtu. Te ïa ma ngi hi ïa kiba la dep ban ïohi ki tip te ba i kpa jong phi la long kumtu, la shah leh kumtu. Te hynrei ki don pat ki bym tip te, ïoh ki sngewthuh bakla te ïa kane nong kumno, ïoh khyllung biang te. Teng teng ki don kum kita ruh te jingim briew. Te ma ngi ruh pat da ka ktien kaba shai ngi kwah ban leh ïa kano kano ba khnang ba ki briew kin tip, ba kin shaniah, namar ba la kan long khlem ka jingsngewthuh. Lada ma ngi khlem pynsngewthuh, lada ma ngi khlem pynshai ïa ki, kato ka ïing ka long kumno, nangta ine i kong i long kumno, te long ka jynjar ïa ki ba kin shaniah kum ïa ngi kein. Te khyndiat to shu ïathuh biang ïa kato ka jingjia kein ïa i kpa jong phi. Kato jingjia te dei ba leit bylla, ïa leit bylla ba sha Bhoi te. Te leit bylla ba sha Bhoi te leit lang bad ngi ruh. Te ha ta ka sngi pat dei ba long exam te ba heh, kham ba heh long exam te kham lah leit da nga te leit marwei. Te long na ïing la ong ngam treh leit shuh re. Te ong ba nga shu leit tang ban ïoh pynbaptis ïa kine ki khun bad ban ïathoh te, ma ngi ïathoh tymmen syndon. Te ong ïa ngan leit kan leit tang mynta hi. Te da la leit mynta te da ïa phone hi, da ïa phone ei hi te dang ïoh ta ban phone. Ban kren. Hata ka sngi pat ba ïa ba phone la long ba phone khatduh mo. Dei janmiet phone khatduh nga. Te ong nga ba don kiba shun da, don kiba object mynta te. No, ki don kiba bishni kan. Oh. Te last katu hi ba ïoh kren. Te na tu nga phone biang nga te ka phone ka ring beit tang bam da nang ra. Ka ring beit da hadien haduh nga phone haduh Municipal. O nga phone haduh shi Saitjaiñ, o shi Thohdieng. Te nga phone haduh shi Nyngkong, shi Nyngkong ruh ym don nang ra re. Te sa ïa leit wad ma nga bad hynmen nga. Kine hynmen nga ne. Te bad tu i asan kine ki khun ïa leit wad. Jing ïa leit wad ngi ym lap re. Te da ym lap re te ngi wan phai noh. Por wan phai ïa kynduh ïa ta rangbah shnong te, rangbah shnong na Bhoi. Te ïa kynduh rangbah shnong na Bhoi pat. Te i ong wan lashai. Te kum lashai la i beh nangne dang step bha la i beh. I beh nangne dang step te da leit shatei. Te la i pynlong jingïalang shuwa ke. Ba u ban ïa wad ei namar ki pulit ki slem ban wan. Te wad shuwa tang ki briew. Ïa la hata sngi ba ïa leit wad bad ki shnong ke. Te da la ïoh nangta ruh. Da la lap ïa ta ka met ruh pat ym long ban ktah kti namar balei ba la dep ai FIR pulit. Hap ïa i beit nangta. Te da la lap ïa ta, da la lap kumta te ngi hap ap beit hato haduh katno baje shuh re. Te la miet syndon. Te sa wan pulit, wan pulit to ngi lap ngi ka met 11 baje ei. Wan pulit duh 2 baje. Te ngi ong ngi ngim leh postmortem mo. Ngim treh da ban leh te. Te ki ai kot nangta kan ki ong phim kwah ban leh phi hap leit mih hate ha. Ha Nongpoh tu ka. Te tu ka long heh. Te hap leit mih hata. Te leit mih hata. Da leit mih hata. Leit ma nga beit ta pakna nga. Da leit mih hata pat. Ong ka briew phi hap leh beit ka postmortem namar ba ïa khlaw ba tap te mo. Te ong hap leh beit. Ana. Shuwa ban khlad nga la dep la don lypa te 2 bnai. Te daw. Shuwa ban khlad la don lypa hi 2 bnai. Te dang ïoh kiba long ïa ma i leit bylla beit long in bylla noh shane shajan shajan te. Ki ong leit khatduh beit ha kata ka sngi hi kan. Leit khatduh beit tang ha kata ka sngi long in pyndep noh ha tu bnai ba 11. Te in wan noh beit sha ïing kan bylla noh hajan hajan. Kita ki aïu, kita ki phi ong ha tu ki por ka phone ïa ruh la pulit lut ong mynta la ïoh. La ïoh. Te ki haba ïadei bad ki tiar ki tar phi la ïoh biang kita ki tiar. Ki tiar nga ïoh na Thina Boys tang ka wait hi ngam ïoh shuh. Ki tiar shet tiar tiew ym ïoh re. Ki tiar shet nga la da wanrah lut. La wanrah ha tu ka sngi ba lap ïa ka met hi. Ki la pynlum te ki ba ïatrei lang tu ki la pynlum. Te ki la wanrah lut. Te tang kawei, tang kawei hi ba la don nang shim noh te. Namar ba i khlaw. Kaba trei tu kam ïoh shuh. Kam lap ksai, kam lap sabut syndon te mo ki briew kiba leh. Ka jingsngewthuh jong nga ba la long haduh katta te ka la dei ka jingpynïap ïa te mo. Namar ba ban ong haduh ka khmat ruh shah khlong, ka shkor ruh shah ot te mo. Kam dei shuh kein kaba shu ong ba shu jia la jia kumto. Ïa shu lyngngoh ïa ngi ruh ha ïing ong. Uwei u briew un leh haduh katto te long pai pyrkhat te. Namar na jaka sah kum mynta na kane ka ïing. Un leit tan, un tan kum hangtei ha them te. Te ba ïalap ngi ruh tawei u maw. U khuid u pliah bha tawei u maw. Kum u maw hangne ong. U khuid u pliah bha long kumba shu pynsynrud te. Te por ba ngi lap ngi ruh ka chih, kane ka khohsiew, na khohsiew shapoh ka chih. Ne ka met shajrong kam chih ra kam lei ra. Namar por ba teh ruh, la shu teh ruh start te ryndang. La shu pynsdien, la pynsdien te ka khlieh hapoh. La teh ruh start. Te ka jingshong pynshong ha u, u don sha u maw, sa don u dieng. Kumne beit hi kan, ka jrong kane jaka shong. Shong beit hata ka jrong. Ka jat tyngkhuh beit ha madan te. Te ong ban leh hi te, Kam leh ban ong ba ngin ïa kynmaw ïa kata lei te kam sngew, kam long sngewtynnat ïa mo, khamtam ïa phi. Te ym lei, te kumba ma ngi la ong naduh nyngkong mo. Ngin ïa don ryngkat, ngin ïa leh katba lah ban ong ban nym katba phi donkam ba ngin ïa leh katba lah ban pynïoh kan ïa kata kaba phi donkam ma phi. Hynrei kata kam dei re lyngba ka jong ngi, ka dei ka lyngba, dei lyngba jong ki paidbah, ita kiba bun naduh kita ki por kiba ngi la dep ruh ban peit wan jong ïa phi naduh kita ki por kam dei da ka bor ka jong ngi. Dei ban shu ong noh ka la dei ka bor jong U Blei hi ba la long kum ïa ngi ban phah ban wan peit wan jong khamtam ïa kum ïa phi sha ka ïing ka sem da. Kong dei une u khaw. Don u dai shini umphniang mluh phan mo. To piat u la don. Te kaba. Te kaba ma ngi ngi wanrah mynta sngi dei tang kumto. Te sdang ïa phone ïa ngi da phi la donkam ban ïa hospital ïa ma. Sa phone ïa ngi te ngin sa pyrshang hi ban leh beit katba lah mo. Te kaba mynta te katba duh bam ïa te ngi la shu wan kyrkieh noh kein. Na jingmut jong nga te nong ban ym don khaw shuh te mo. Ngin ïa bam da kaei. Te ngi shu pyrkhat ïa kata hi kein. Te ym lei lei don bok ban shait ban khlaiñ noh. Blei un don ryngkat bad phi sha ka ïing ka sem. Rin sumar ïa phi khamtam mynta phi la jan ïoh khlung rit lei te. Ka jynjar bha ïa phi ban ong kamai kajih lei te phin ym ïoh ïa ban leit dang slem ha ka daw. Te ngi ruh ngin hap ban ïaid noh. Leit noh ngam mo. Phin leit lang bad nga seh. Shano phin leit? Tal. Ha? Phin leit shano bad nga? Leit sha ïing. Phin ïa ban noh ïa i mei pat. Te kong ngin sa ïakynduh sdang phone ïa ngi mo da phi long lem noh. Ngin hap ïa noh hi. Bye bye, leit noh bye bye. Leit lang bad nga seh.